Ki nong shalan siya rengkat berkikan hun seng bahalang bagentup ika CORP berkahito Ribuai District. Menta kasngi kilalai ban ujor sendon siya Deputy Commissioner juga Ribuai. Halur kajing syak krong ki kali kisiar, hadu ulai pawajar kawe ka kali. Bani urung syak jalan Mekhalaya, bat kum kibor district kite bercim kia halur kita kajing bagi nong shalan siar ki kendu. Habakran syakilar patai kubor nakliang ubak bandari rentat yang presiden ke CORP. Ban pensyai umba working presiden ke hito umsing circle. Rangkan size kemiu uwe ni kinong shalan siar. 8 pau ke jing ngukia ke bajur. Halor ke jingdon jongki breu ke bakrong ke jana adu lai pawajar ke we ke kaligit siar. 8 pau ru baki tegi breu ki badehi na ke jala Mekhalaya. Ki belah siam adu lai pawajar tingka ke we ke kaligit siar. Bat kane kalawan rak ke jing ke bakrau ya kinong shalan bat kinong kayi siar. Namar baki hab ban siu ke dor ke bahe. Balala da kim siu kimio satia ban rung syaka jela ban penpoy ya kisiar. Tena kaliang ke jonga mo ngade ba tiet ikisiar nani ban supply tu sipo selong tena du bakadon kini ke intri hi ngia kendu syai ke jing kini ke benta namar ba ngima su ban sungutu ke dor kamur halor kini ke dor ke siar iwe gila ban yo kam dunai ke bangi ngi tiet isim jing sisa takra ngi wan hani ke por tai ke bangin snok tirang bat kini kinong kayi mo ke tiet ikisiar nabar ngi ai ki ta ke jing kersan ya ke baki ila bantek lakam lada don kum kini gibreu ki besim kabu kam tam me kamai keji kejongi khasi bangi im hani ada nging kersan kami kini inong supplier ki batit ini ki marna bar kemut ngiru idon kejing kata idon kedin du nong bangi besisin kasngi hi tarangi mlak ban le kami kini kirukom penpoi mar sani ke baklem kejing tip kini ki supplier kata engi kira ru mo bangi ngin tre kini kam so ba ngim don jing mentoi syu dan kalian kejongi kerpat iki bikin nang ya khmat hau kani benta bikin nang ya budin ya kani kejing long jing man jong kani kejing ya khayi pateng kejongi kelahiar du rata dan kalian kejong ahi na ai kejing play nam tagi ni kinong supply siar ki balami khmat na kemta kani kejing kebangi ya kendu lesuan ya entry ta kadau ngiruk ngilas ko khia sibun namar ba yangi kinong rep ro lakhia halor bakador menta kaham halor ke entry ro kadon bat ka siarang ni ro kanam kiu pangiruk ngisa akal ngok ngi kum kinong rep ban ngi kis player hakani ka longi kerpat mo fi kum ki media ban yarap lang halor kani namar bangi ngilas ko khia sibun teng ibu ngi sibu ha por telang mentale sibun ki kali ngiwan lada ngiwan tangsan teliro lah poy adu silak san pho plus taro lada sim yang ngi ki kaliba kitang arton sospa ke entry jongi kapoy live hajar wat lada udkar ukit lighton ruspa lada plus nang taro ka kador share kadang ham ya udkar udang ham dunador banyangi khasi udkar udang hap arpo sispa arpo kendai kat bangi pan sispa lai puai tekemut halor kani entry udang la udkar yang telor ngingi tang nakata kadau ngi pen i kani ka media menta bakin yo i baro lot kin ibapek ya kani ka media menta ka kunhun jong kani dei uwan sai karsendi basim ya kani entry kenal uwan sai asosiasi jong ka selong presiden apa supply siar kemudian ini ke entry simlang batkar bekasi simlang batkar bekasi halong ta ngal ada biar keren ya kani ong yang kasi long pelaj telah dalong kabala amut ya udkar de mensim kan halo kenu ya tip ngahalo nga marwe te ngampat da tip bahar kan halor kani ngingi basu seum tu lai poja te ngelangsung khia sai kan nên de hok ban siu kai halor juga te ngam su de hok ban siu kum nu ngi khasi ngna ban siu long kasem stom kan yang kai ga cepat itu bor sekar pada karpat jonga ya ka sarkar te aku ahi ban khang no swa nang thi nama ha po berni oh ki isim ga entry ta po berni la sen lembar kali tu kilah pelaj long ladang ngim siu entry kamut kali jongi kin pen phai bat kin return no be ngin na lor jongi ngi sem chinge halor bakasiar katan ong ban yarap nong rep mentau nong rep po se kador banang hap nang hap entry rodon kador nang hap nong rep uyap ngiru nong supply ngiyap
So nakaliang jungi ka Confederation of Riboy People bat ka hito ngidon mentaga sengi tehang ne ngidon bat kini kinong khayi sia nang ne napo Riboy bat kinong thit sia nang te napo yudu. Ya hadin ba nakaliang juga seng kalayo ya kajing ujor na kini kinong khayi siar kibade sengne ka than ka jongi sapo Riboy halor kata ka jingsim entry jong kita gibriu kiba kamilade bagide na ka association napo Selong. Bat hadin na kalian kapseng ngilayo ban ya keren ba bat kini ginong khayi halor kada ka jingsim entry bat kilaya tu syaka seng ba ka jingsim ya ka entry ka kata ya kini ginong khayi jongi nang nena po boy bat na kalian kaseng ngida solongo ba mana ba aibor ya kita ban sim ya ka entry live ho hajar na gawe ka pick up bat na kalian kaseng ngilawan mata kasi hang ne po DC ban kendu ya additional DC ba tongper bat na kalian jungu ulong bangan sim khia ya kini ka kamban na kaliang jong seng isowi ka ban penrem ya kini ginong sim entry bat ngida kerpat na kaliang jong ka DC office ba kin sim khia by day bat kani ka kam namar ka kta ya ginong khayi jongi bat ya ginong thit ro station Selong namar kat kum ka jingtip ka bangiyo leng ba kini ginong khayi ki ong ba ki sim ya ka entry hendrai kita ginong sim entry ki like ben entry ya ki kali lajong ki like ben entry ya ki kali lajong bat kador ki penhap ka batat hangte ya po Selong. Bat kini ki bahap entry na lor baki hap ban entry ki hap ban tit e kamar kimla bani compete bat kita ki balaj ban siu ya ke entry te gane ka kta ya ginong khayi bat ya ginong rep share shagre ga dong ba ka than ge jui ka themri boy ka dei ka we na ki jaka ki ba une usiar broiler ulong ha banri re ka ba susi pat kalong ba kiri ginong ri ki du nong namar baya ka dor ki penhap ba ki don kum kita ki briu ki balaj ban aya ke entry ki sim kabu ya kini ginong khayi bat ya kini ginong ri share da kabak maki ki penhap ya kador kat ba kador ba kitin na ginong repat ki penhap lang tengiyo i ba kane ka jingsim entry mano ba aibor ya ki ba kila ban sim ya ki entry ngikwa ban tim lane kadai ba yo lese ki don kti ki minister ne ba aibor ya ki gibriu ki ba sim ya ki entry na kalian ka seng ngikwa ban bu ka jingkeli bat kamkut tang mendaga singi re nginang budin ya kane ka kam hadu bagi nalap mano ba aibor ya kita ban sim ya ki entry bat lada omdan ki ba aibor bat na kaliang jong ka sorkar kadai ban kiam ya ginong sim entry haga badai bat kisiar ki bawan nabar haga jing sisya gila dei ban bu na gi doktor ban syek ya kisiar ki bawan nabar berlap ya jing pang henrei penban kim syam lale kumta ngimyo i baka git veterinary ka don henrei ka sudon tak daga entry ki ba entry ki lai banwan ki bom syam la entry kim lai banwan tingi kwa ban bu ya ka jing keli namar kisiar ki banabar ngimla ban tim yo lese gidon ki bapang henrei lada siu kada kalai fawajar yo bai bandrung suk chakada ka stit ke jongi lada siu ya kada kalai fawajar kimyo bandrung tingi bu ya ka jingkeli mano ba aibor ya ki ban sim ya ka entry bat nagaleng ka seng nginang budin hak badai bat kani ka kambat ngida karpat chaka sorkar ba bat lengba ka DC office jong ka Riboy ba kidai ban khang no mardor ya kani ka entry kini ki siar ki bapoy na sabar bat ladalong ko makana ka condition bangi i ba ka dor siar kahyar ba siya ka ri ga jongi labha ban khang ya ga ka siar ka bapoy na sabar lada kimla ban pen im chwa ya gi gibriu gi jongi ki bari hang na po ka stit ka jongi nakaliang jongi ka HITO menta ka sngi ngilayo ban wan biang station pat hang na hapo ka office jong UDC halor ka dorkas ka bangila dep ban bu men hagine ki light yo baladep henrei ba ya kata ka dorkas ki ba ngi labu ki klem ban trekam kat hadu menta de nakaliang ke jongi hi menta kasngi ngilai poi rengkat lang bat ka CROP rengkat bat kine ki supplier halor ka jingsim hi jong kita ki brew ki bakam ya lade ba kidei na po ka action hadu lai po hajar ka wei ka kalisiar de nakaliang jongi ngilai yo ban kenduru yaki ban kran ya kate ka phang nakaliang jong presiden jong kate ka action ulaong ba ka jingsim jong kita ki lai po hajar te kali ban pen imi nong rap henrei kat kum ka jinglap hi ka jongi ngidang yai budin kat hadu menta ba kata ka dor siar ka hap sha ba palan bat ka jing kini ki nongri siar ki kimla shu ban yo kobar ya ka jingri ka jongki namar ba kala hap palat ka dor henrei kat kum ka jing kren hi jong u presiden pad uang ba kata ka jingsim joki lai po hajar hana ka de ban pen imi ta nong rap em kata kamla ban long namar ngila de hi ilalap la ka jong ka khman te nakaliang jongi ka HITO mentahi nginsim mi kene ka sinjam ba lada ka government kamla ban le ai ngihi na lade rengkat bat kine ki supplier bat kiwe nginsim
ban nginmi madan sendan ban lehi ban sim hi gabor ti lade namar ba kimsem la kimsem la pentrekam ya kane ka jing complain lane kane ka jing sem jing jong kine ki khasi kaba ki lamat hakata ki jing ban siu ya kata kalai po hajar ringka kwe kali namar ba lese tang napo asam ki penhap siar hapo umsning ki langat hakata kalai po hajar kata kade ke jing kaba kraw ya namanta jongi ki khasi hoi nakaliang jongi ngila ya kendu ki ngila ongru ba shwa ba pinle ya kani ningkong persyang shwa ban penbit penbiang ya kador namar kador kade kwe lada karem nang te kemut pila habban adjust sangne lada kata dru pin habban adjust ban poi spo Meghalaya Henry Kimsem lale ya kata te denta kadaw metangi wan biang sa season 4 hangne bangin pa dorkas biang ban le halor kene lada kimle mentasa shi tayo ngimban sengi hab ban mi madan tangkine kublai sibun